ïa U Khrist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Ai Balinsha Kharkongor, bad Pynshailang Lawrence Kharkongor, Baihanglang Ri Mary Kharkongor, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta Ledinus Mawthylluk, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Nangbutlang Mynsong, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ngi. Duwai na ka bynta Dorothy Thabah, na ka bynta ka jingshah sumar ïa i hospital, ka jingshah puit. 339. Kumba leit ka skei sha wah, ïa wad sha me ko Kpa, ïa wad ki sniang ïa me, kum Paul u jong ka jingbha. Sha duwar jong me ko Trai, da jingkmen bad da kawai, la jingim i wan aiti, la jingïeit la jingshakri. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka sngi, na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba ngi dang ïoh pdiang. Ngi dang aiti ïa ka jingangnud jong ngi, ka jingthmu jong ngi baroh lyngba kane ka Mass bakhuid, kham kyrpang lyngba ka jingïasaid lem jong u Padre Pio bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Mega Bible Convention bad ka jingpynkhreh jong ngi baroh, bad kumjuh ïa ki briew baroh kiba wan shim bynta ha kane ka convention, bad kumjuh Brother Sajid uban sa ïalap. Ngi duwai na ka bynta ka sngi kaba lait na ka jingtud ka jingwit lyngba ka jingslap, ba ka bor Jisu kan synshar ïa kane ka jaka baroh kawei. Ai ba ka bor jong kane ka Mass bakhuid kan nang pynseisoh ïa ka jingthmu jong ngi baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh por ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop kiba ngi la leh. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban long kiba leh ïa ka mon jong U Trai. Lada ngi sangeh ban leh ïa ka mon U Trai, ngin ngop ha ka pop. Namar ka mon jong ngi, ka jingkwah jong ka doh jong ngi ban pynsngewbha ïa ka doh. Hynrei lada ngi sangeh ban pynsngewbha ïa ka doh, bad ngi sdang ban pynsngewbha ïa U Trai, ka long ka mon U Trai ba ngin ïoh bor ban khia na ka pop. To ngin kyrpad ïa U Jisu ha kane ka por ban pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingtyngit jong ka pop kaba ngi ngop na ki por sha ki por, ba ngin thrang naduh ka dohnud ba U Jisu un ïarap ïa ngi ban laitluid na kine ki jingtlot jong ngi baroh. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi, ba ngin dup lah ban pynsngewbha ïa me man ka khyllipmat. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ha ka tei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u Padre Pio Bakhuid, ba ngin dup laitluid, bad ngin ïoh jingkoit jingkhiah na ki jingpang jingshitom jong ngi, ba une u riewkhuid un ïasaid na ka bynta jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka Mega Bible Convention. Ai ba ka bor Jisu kan nang synshar ïa kane ka mariang, ba kan ym don jingdud na lyngba ka jingslap ha kine ki sngi jong ka jingpynkhreh, ba baroh kiba wan na jngai bad na jan kin nang ïohmad shisha ïa u Jisu lyngba ka jingïalap jong u Brother Sajid. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba da ka jingaiei ba kyrpang me la shah ïa u Lyngdoh Pius Bakhuid na Pietrelcina, ba un ïoh bynta lem ha ka diengphna jong u Khun jong me, bad da ka jingïalap jong u me la pynthymmai ïa ki kumba ka jingisynei jong me. To ai ba ynda la pynïasoh ïa ngi barabor ha ka jingshah shitom u Khrist, da ka jingïasaid lem jong u, yn ïalam suk ïa ngi sha ka burom jong ka jingmihpat. Da u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Esra. Ha kito ki sngi, u Syiem Darius u la thoh sha ki lad jong ka jylla kaba sha lyndet ka wah: Wat lushia ïa ka jingtrei ha kane ka ïing U Blei. Shah ïa u lad ki Jiw bad ki tymmen ki san jong ki Jiw ba kin tei biang ïa kane ka ïing U Blei ha ka jaka jong ka. Nalor kata, nga pynmih sa kane ka rai shaphang kaei kaba phi dei ban leh na ka bynta kine ki tymmen ki san ki Jiw, na ka bynta ka jingtei biang ïa kane ka ïing U Blei. Ïa ka jinglut jingsep dei ban siew pura ha kine ki rangbah, bad khlem pynslem na ka khajna syiem kaba long ka bainguh syiem jong ka jylla kaba sha lyndet ka wah. Nga u Darius nga pynmih ïa ka rai, peit ba yn pyndep bniah ïa ka. Da ka jingïathuhlypa jong u Hagai nongïathuhlypa bad jong u Sekharia u khun u Ido, ki la pyndep ïa ka jingtei jong ki da ka hukum U Blei ki Israel bad da ka rai jong u Sirus bad u Darius bad u Artaserses u syiem Persia. Bad ïa kane ka ïing la pyndep ha ka sngi ba 3 jong u bnai Adar, ha ka snem ba 6 jong ka jingsynshar u syiem Darius. Ki paidbah Israel, ki lyngdoh bad ki Lebi, lem bad kiwei pat kiba la wan phai na ka jinglong mraw, ki la rakhe ïa ka jingpynkyntang ïa kane ka ïing U Blei da ka jingkmen. Ki la tyrwa ha ka jingpynkyntang ïa kane ka ïing U Blei 100 tylli ki masi kyrtong, 200 tylli ki blang shynrang, 400 tylli ki khun langbrot, bad kum ka jingkñia sait pap na ka bynta baroh ki Israel, 12 tylli ki lang sohmoh, katkum ka jingdon ki jait Israel. Te ki la buh ïa ki lyngdoh katkum ki kynhun jong ki, bad ki Lebi katkum ka jingbynta kam ïa ki, na ka bynta ka kam shakri ïa U Blei ha Jerusalem, kumba la thoh ha ka kitab u Moses. Ha ka sngi kaba 14 jong u bnai uba nyngkong, kiba la wan phai na ka jinglong mraw ki la rakhe ïa ka Paskha. Namar ba ki lyngdoh bad ki Lebi ki la wan pynkhuid lang ïa lade. Baroh ki la long kiba khuid. Kumta ki la pynïap ïa u khun langbrot Paskha na ka bynta ki briew baroh kiba la wan phai na ka jinglong mraw, na ka bynta ki para lyngdoh bad na ka bynta ïa lade hi. Ka ktien jong U Trai. Salm 122, nambar 834. 834. Nga la kmen haba sngew paidbah ba ong, ïa ngin ïaleit kiew sha ïing U Trai. Te ki kjat jong ngi ki ïeng nyngkong ha dwar jong pha, ko Jerusalem. Jerusalem, nongbah U Blei, ba kyrsaw dong, kynroh bakun bakhraw. Shapha ki wan na mihngi sepngi, jaitbynriew mane U Trai. Nga la kmen haba sngew paidbah ba ong, ïa ngin ïaleit kiew sha ïing U Trai. Te ki kjat jong ngi ki ïeng mynta ha dwar jong pha, ko Jerusalem. Nga duwai kyrpad Jerusalem, kin suk kin saiñ ki khun ki kti jong pha. Jingroi jingsuk ha ki ïing jong pha, jingsngewskhem bad jingmanbha. Nga la kmen haba sngew paidbah ba ong, ïa ngin ïaleit kiew sha ïing U Trai. Te ki kjat jong ngi ki ïeng mynta ha dwar jong pha, ko Jerusalem. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga shaniah U Trai, ka mynsiem jong nga ka shaniah ha ka ktien jong u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ka kmie u Jisu bad ki hynmen para jong u ki la wan sha u. Hynrei kim shym lah ban ïakynduh ïa u namar ba bun briew. Bad la ïathuh ha u, ka kmie jong me bad ki hynmen para jong me ki ïai ïeng habar. Ki kwah eh ban ïohi ïa me. Hynrei u la ong ha ki, ka kmie jong nga bad ki hynmen ki para jong nga ki long kito kiba sngap ïa ka ktien U Blei bad kiba leh ïa ka. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, ka Gospel mynta ka sngi Ka hikai ïa ngi, ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingïeit kaba palat U Blei. Kumno U Blei u lah ban peit ïeit ïa ngi. Kumno U Jisu u lah ban peit ïeit ïa ngi. Bad na ka bynta kane U Jisu u buh ban long ki hynmen ki para jong U Jisu, ban long ki khun jong U Blei, ngi dei ban long kiba leh ïa ka mon jong U Blei. Ban leh ïa ka mon jong U Blei kaba mut ban long ki hynmen ki para jong U Jisu. Baroh ma ngi ngi thrang ban long ki hynmen ki para jong U Jisu. Bad ngi dei ban long ruh ki hynmen ki para jong U Jisu. Bad ban long ki hynmen ki para jong U Jisu, ngi don tang kawei ka lynti ha khmat jong ngi. Leh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Ka mon jong U Blei U Kpa ka long kaba kongsan haba poi ïa ka mon lajong. Bun ki Khristan ki long kiba leh ïa ka mon lajong. Hynrei U Jisu u ong, sangeh ban leh ïa ka mon lajong, nangta leh ïa ka mon U Blei. Kaei ka mon U Blei? Sngap ïa U Jisu. Bad sngap ïa ka sur jong ka bneng. Sngap ïa ka jinghikai jong U Jisu. Bad pyndep ïa ka da kaba kohnguh. Ka mon jong U Blei ka long ba ngin ym jot ha kane ka pyrthei. Ba ka mynsiem jong ngi ka long kaba kongsan. Hooid, lehse ka met jong ngi ka dap da ki jingpang ha ka jingshitom. Lehse katba ngi dang im ha kane ka pyrthei ngi don bun jait ki jingtynjuh, ki jingpynshoi. Hynrei U Jisu u ong, kine baroh ki long jingïarap ïa ngi ban leh ïa ka mon jong U Blei. Bad mynta ka sngi, ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Padre Pio Bakhuid. Ki ong Father Pius, bad ki khot ïa u Padre Pio Bakhuid. Bad u la kha ïa u 1887, bad u la khlad 1968. Kaba mut, don bun ki briew ha kane ka century ba la dep ki la ïohi ïa u, ki la ïakren. Bad u dei u John Paul ba ar, u la pynkyntang ri kut ïa u ha u snem 2002. John Paul ba ar bakhuid ha ka por ba u dang lyngdoh, u la ïoh lad ban leit pla pop ha u. Bad u la ïoh ban kylli ïa u ruh shaphang ka jingshitom, namar une u long ri kut uba don ki jingmong jong U Jisu ha ka met jong u. Bad u John Paul ba ar bakhuid la kylli ïa u, hapdeng kine ki san tylli ki jingmong, namar ngi ong stigmata, haduh katno phi sngew shitom, na kano ka jingmong? Bad u ong, ym dei ïa kine ki san tylli ki jingmong ka pynmong palat ïa nga, hynrei ïa ka jingmong ba hynriew. Bad u la don ruh ïa ka jingmong ha ka tyrpeng jong u. Ka jingmong ha ka tyrpeng ka long ka jingmong ha kaba U Jisu u la bah ïa ka diengphna. Ym don mano mano ba kynmaw shaphang kane ka jingmong ha ka tyrpeng. Ngi pyrkhat ïa ka jingmong ha ka kti, ka kjat, bad ha ka krum. Nalor kane san tylli dang don sa kawei pat ka jingmong. Bad u Padre Pio bakhuid u ong, kane ka long kaba kham pang ban ïa kine san tylli. Ngi tip ha Umroi ngi don iwei i khynnah iba ïoh kane san tylli ki jingmong, Teresa. Bad don bun ki briew kiba riewblei ki ïoh pdiang ïa ka jingmong bakhuid jong U Jisu ha ka jingim. Bad u Padre Pio bakhuid u long uwei na ki lyngdoh uba la ïoh pdiang ïa kane ka jingmong, bad u la im kumba 40 snem ei ei da kane ka jingmong. Shisien u la kyrpad ïa U Jisu, Jisu, nga kloi ban shah shitom da kine ki jingmong baroh, hynrei wat nym pyni habar ïa kine ki jingmong. Bad U Jisu u ong, em, kane ka jingmong dei ban paw habar ba ki briew kin ngeit, ba kin kynmaw ïa nga. Bad u la shah ïa kane ka jingmong 40 snem. Bad ngi tip u Padre Pio bakhuid u long ruh uba don bun ka sap ka phong. U long ruh uwei na ki father, katba u dang im, u la lah ban shong haduh 18 khynda ha ka senduk pla pop. Ïa ngi ki lyngdoh haba ngi shong 2 khynda, 3 khynda maximum, ngi pang, tang ban sngew pang ha ki syngkai jong ngi. Nalor kane ngi sngap naduh ba sdang haduh ba kut tang ka negative energy, ki wan kren bun kiei kiei baroh kiba ki pop jong ki, kam da suk ban sngap ïa ki pop jong ki briew. Namar kan sdang ban ktah ka kli jong ngi ruh. Hynrei Padre Pio bakhuid u la shong kumba ka 16 haduh 18 kynta ban sngap pla pop ïa ki briew. Phi lah ban sngewthuh haduh katno u long uba rikhuid. Namar lada ym dei da ka bor jong U Jisu ngim lah ban shah ïa kine baroh. Bad u long ruh uba pyndep 40 tylli ki jingmaïa hapoh shi sngi. Katba u dang ïaid, katba u dang treikam, katba u dang sngap pla pop, katba u dang don marwei, u pyndep shi pyndep rosary. Um ju ïehnoh ïa u rosary na ka kti jong u. Bad u la lah ban pyndep haduh 40. Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba kren sarong haba ngi lah ban pyndep wat shi jingmaïa rosary rynïeng mynta ka sngi ngi la dep. Hynrei bun ki Khristan pat ki long ki bym treh ban pyndep wat shi jingmaïa rosary ruh. Lehse don bun ki briew na pdeng jong ngi kiba kren sarong, ho, ha une u snem, ha u bnai Jymmang ne u bnai Risaw nga la lah ban leit jingïaseng man ka sngi, bad ki kren sarong halor kane. Hynrei ngim pat sngewthuh don ki rikhuid kiba im da ka jingduwai rosary. Namar kane ka daw ka Balang ka ong ïa u, une u rikhuid u long living rosary, u long uba im ïa ka jingduwai rosary. U long uba im barabor naduh mynstep haduh ba un da ïohthiah, u dang duwai rosary bad u dang pyndep ruh baroh ki kam kaba u dei ban pyndep. Bad u la lah ban kynduh bun ngut ki briew ban kylla kaba mut. Lyngba ka jingsngap pla pop ka la ong ruh ba bun sien u la ïarap ïa ki nongpop ban kylla kaba mut. U la don ka sap kyrpang bad katba ki briew ki buhrieh ïa ka pop, Jisu un pynpaw ha u ïa ki pop kaba buhrieh bad un kylli ïa ki, kane ka pop phi la klet. Bad haba ki briew ki wan pla pop khlem da don ka jingkylla kaba mut, u shait phah leit noh ïa ki ban sngewsih ïa ka pop, da shim ïa ka jingrai ban kylla kaba mut, nangta wan pla pop. U la don kane ka sap kyrpang kyrpang. Bad u pynkhreh na ka bynta ka Ïukharist bakhuid. Ka la ong u pynkhreh kumba 2-3 kynta mynstep shuwa ba un leit kynñiah ïa ka Mass. U la ïeit palat ïa ka Ïukharist bakhuid. Bad u la don ka jingïeit shitrhem ïa ka Ïukharist bakhuid. Bad u la shim por ruh ban kynñiah ïa ka Mass bakhuid da ka jingriewblei. Shisien ba u la ïoh jingpang shit, bad ki doktor ki la wan sumar ïa u. Bad katba ki doktor ki test ïa u da kaba buh thermometer, ka thermometer ka la pait namar ka mercury ka la kiew stet, namar u la don ka jingkhluit palat. Bad ki doktor ki la lyngngoh, kumno une u briew u lah ban im kat kane ka jingkhluit. Bad u Padre Pio bakhuid u la phuh samrkhie bad u ong, kane ka jingkhluit kaba phi ïohi ym dei jingkhluit na ka met jong nga, kane ka dei ka jingkhluit na ka dohnud jong nga, namar ka jingïeit shitrhem jong nga ïa u Jisu ka paw ha kane ka thermometer, bad kane ka jingkhluit ka long kaba palat ïa ka jingkhluit jong ka met kaba ngi don barabor. Bad ki doktor ki la peit ïa u da ka burom namar ki dang sumar ïa u rikhuid. Bad u don bun ki sap ki pong, u la don ka sap ban pynkoit ïa kiba pang, u la don ka sap ban don ar tylli ki jaka kajuh ka por. Shisien ha ka por jong ka thma ba ar jong ka pyrthei, kawei ka aircraft ïa ka fighter bomb ka dang wan sha ban pynter bomb ha kawei ka ri, te ki pilot la ïohi une u rikhuid ha ka suin, u la pynsangeh bad u la ong leit phai noh. Bad une u pilot hadien pat u la wan peit ïa u Padre Pio, bad hangta u la ïohi Padre Pio u dang shong duwai ha ka chapel. U la don ka sap ban don ha kajuh ka por ar jaka. Namar U Blei u la kyntiew burom haduh katta katta. Kaei kaba pynlong ïa u rikhuid katne, namar u la im Jisu. U la im Jisu pura. U la ïeit ïa u Jisu pura. U la kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. U la kylla long u hynmen u para jong u Jisu ha kaba leh ïa ka mon. Don ki por kumba 10 snem kiba halor la khang ïa u na ka ban kniah ïa ka mass sha ki paidbah. U la kohnguh beit. U la ong, kane ka dei ka mon jong U Blei, ngan kohnguh. Bad ha kaba kohnguh ïa ka mon jong kiba halor, u la ïoh jingïeit palat ïa u Jisu ha ka jingim. Haba ngi kohnguh, haba ngi leh rit ha ka jingim jong ngi, haba ngi pynrit ïa lade na ka bynta ban pyndep ïa ka mon U Blei, hangta u Jisu un kyntiew burom ïa ngi. Na kata ka daw ha ka gospel mynta ka sngi ka ïadei dur bad u Padre Pio bakhuid, kumno u la im. Um shym la pynkhraw ïa lade. U la im tang ban pyndep ïa ka mon jong U Blei. Teng teng ka long kaba eh ïa ngi ban pyndep ïa ka mon jong U Blei. Ha ka jingim jong ngi Khristan, bunsien ngi leh bun ki kam ban pynkhraw ïa lade. Hynrei kaei ka lynti kaba pynseisoh ïa ka jingim jong ngi ka long pynrit ïa lade, kohnguh ïa U Blei, shahshkor ïa ka sur jong U Blei, nangta u Jisu un kyntiew burom ïa ngi. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid, da kaba ring jingmut na ka jingim jong u Padre Pio bakhuid, ba ngi ruh ngin im ïa ka jingim ba riewblei ba riewkhuid ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynthymmai ïa ngi, ba ma ngi baroh ngi lah ban leh ïa ka mon jong me ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Bad kaba ngi don kynrad, ngi sa ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me, jingim jong me Trai, jingim jong me, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me, jingim jong me Trai, jingim jong me. La ngim koruh u ka waiñ, la ngim koruh. Me lah ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me, jingim jong me Trai, jingim jong me, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me, jingim jong me Trai, jingim jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai, ngi kyrpad ïa ki jingtyrwa kiba ngi la wanrah na ka bynta ka jingpynim ïa ki paid jong me, khnang ba da ka jingïasaid lem jong u Padre Pio bakhuid, ngin lah ban phet krad na ki jingpynshoi ka pop, bad ban shur shajan ha ka jingïasyllok jong ka bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u rikhuid jong me u Padre Pio bakhuid, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki ktien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ka jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki rikhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki bai, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Bai Hosana shajrong, bai Hosana khlem kut, bai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Bai Hosana shajrong, bai Hosana khlem kut, bai Hosana ïa U Blei junom. Da ka jingriewblei ngi duwai naduh ka dohnud ba ngin dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ba U Mynsiem Bakhuid u pynshlei ïa ngi ban long ki rikhuid man ka por, kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu, kiba ïeit shitrhem ïa ka balang, kiba shakri shitrhem ïa ka balang. Ngi duwai ba ka bor Jisu un nang paw ha ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long u bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leit bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam bakordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien, pynkhuid, pynkhuid, pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih na ka ring ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Padre Pio bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, kham kyrpang ngi duwai na ka bynta ka Mega Bible Convention, ba ngin ïoh ka sngi ba lait na ki jingtud ki jingwit, ba ki paid ba bun kiba wan na kylleng kylleng kin sngew shngaiñ da ka bor U Blei, bad ka lyngba ka ktien ba ki sngap, ba kiba pang kiba shitom kin ïohmad ïa ka bor kham phylla jong U Jisu, lyngba u Brother Sajid Joseph. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïai nguh markylliang. Ko Ko me u khun langbrot jong U Blei, ha ko me uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk ïa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Hynrei shuwa ban ktien, ka mynsiem jong nga ka sa kyiah hi. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me ba me la khot wer ïa ngi ban long ki kyrmen ki para jong me. Ïarap ïa ngi ban leh ïa ka mon jong me lyngba ka jingpdiang ïa me ha ka jingim jong ngi, ha ka communion bakhuid bad communion mynsiem. Kyrkhu kyrdoh baroh kine ki kyrmen ki para kiba shim bynta lang ha kane ka Mass bakhuid. Jisu, don bun kiba pang kiba shitom, don kiba sngewsih kiba sngewjynjar. Me nang pynim ïa ki baroh na ka jingjynjar kaba ki dang ïaid man ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong ki, kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki jam jong ki, kyrkhu kyrdoh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki, kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom bad pynkhoit ban leh kam bylla. Khamtam eh ha kane ka sngi burom jong u Padre Pio bakhuid, ai ba ka jingïasaid lem jong u kan nang pynjaisoh ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ba ma ngi ruh ngin long ki riewblei ba im ïa ka jingim ba riewkhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, kyntiew burom ïa ngi, ko Jisu, ai bor ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin duwai ka jingduwai Jubilee da ka jingriewblei, ba ngin duwai ba ngin ïoh jingpynjem pura na ka jingpynshitom pura lyngba ka kam isynei kaba ngi shim mynta mynta ka sngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, ba da ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubilee kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ïa kaba ngi pan, ngi kyrpad ko Trai ko Blei jong ngi, ba ynda la kyrshan da ka jingïarap jong u Padre Pio bakhuid, ngin lah ban im da kane ka sakramen jong ka jingstad jong me ha ka jingjai jai bad ka jingadkar. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga kwah ban pynkynmaw sa shisien ïa phi baroh kiba don jingmut ban wan na ka bynta kane ka Mega Bible Convention. Khamtam eh kito kiba kwah ban don lang bad ngi naduh 3 tarik janmiet, namar kan sdang kawei ka session 6 haduh 8:30 janmiet. Kito kiba kwah ban wan sah hangne bad ngi lai sngi, phi dei ban ai kyrteng, khnang ba ngin dup ïoh pynkhreh, bad ngi la buh 300 tyngka bai bam minimum, kito kiba lah ban wan sah hangne ban shim bynta. To kito kiba don jingmut, sngewbha pyntip lem kloi kloi, namar kane ka Bible Convention lai sngi kiba kwah ban shim bynta pura, 3, 4, 5 tarik. Bad phi lah ban pyntip ïa kiwei ruh, lehse ki don ki briew ki bym pat tip, ki bym pat ïohsngew, lehse ha ki jaka sah shnong jong phi. Lehse don bun ki briew, lehse lada ki tip kin dei la wan. To pyntip lem ïa kiwei ruh, share ruh ïa kane ka jingtip sha kiwei. Khnang ba bun ki briew kin ïoh myntoi lem bad kane ka jingwan jong une u brother. Namar kumba nga la ong, une u brother u long international, u bun kam. Hynrei ngi la ïoh jingkyrkhu ban ïoh ïa u mynnu snem. Bad kane ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ka Ri Khasi Hills bad kumjuh ruh ïa kiwei. Sngewbha khot wer ïa bun ngut ban wan shim bynta ha kine ki Mega Bible Convention bnai October. Blei un kyrkhu ïa phi. 415. Ïa Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, ba long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.